Te mynta ngi don ha Ïew Nongstoiñ ba ngi wan shoot ïa kane ka film. Film Ïalduh na. Film Khynduh te ngi don bad Khynduh, ngi hap ban ïa kawang hapoh supermarket. Te hangne ngi don lang bad u Gon, te u Ngut. Te kane ka jing, ngin sa pynmih hapoh cinema namar ba shibun ba ki briew ki ong ïa ngi ban pynmih film hapoh cinema. Te ka daw ngi pyrshang ïa kane kawei, te long ba ka jingkyrshan jong phi. Action ri. Kane ka film kan long kaba jop. Action ri. Action ri habu. Yo, namar ba yo bro. It's like that na bro. Yo. Yo, always yo. So finally, cukup prank. Yo. Kata ngi dang jait, ngi dang ïaid, ngi dang ïaid kane ka longtei kaba itynnad bha hapoh Nongstoiñ. Duna. Phi la choh tiket se, license bad choh. Tiket. EPIC bad choh ri. Oh, kamera. Kalau dah check election, mana ada tiket ni? Te ngi la don hapoh supermarket. Te nga, hei, hei. Te phin thied aïu? Thied. Privacy. Privacy. Ka long ban bam kata ka privacy. Aha. Te ngi don hangne hapoh supermarket ban shoot ïa kane ka film te. He. Ngui ngi thied nangne ngui. Kati kali control cu re mane cu le kai lo. Gimbal. Ya kai ya tu de gimbal ring. Oh, gimbal ring. Gimbal ring. It's okay. So bang. Oh, cu thied kali control re ndai por tang na de. Mane hap kai ngui. Gimbal. Jingnup hai. Te ma nga ngan kren na ka ktien Nongsor namar ba ngi don hangne ha parking Nongstoiñ te. Nongstoiñ kren makram. Em, em. Te hangne ka don ka dream jong Bah Joy ka don hangto. Ka? Te ka dream car, kato ka dei ka dream car jong Bah Joy. Te ha kane ka por kaba mynta ngi ïa don hangne hapoh ka parking Nongstoiñ. Ba don ruh bun ki paikhana. Ye. Te mynta ngi dang ïa bam da ka ja namar ba ngim don u shana. Ngi ïa shong ha kane ka scooty bad kumjuh ruh u don u leit pi. Te ha kata ka por ngi ïa bam ngi ïa rkhie. Tang ba ngim ju dih khor. Ngim ju dih khor. Te ngin shoot biang sa kawei ka scene. Mynta ngi la ïa thngan bha, ngi la ïa bam kawei na ki restaurant ba best tam hapoh Nongstoiñ. Bad kaba don i fakha, iba don ruh i light, nangta. Oh, yes, there is Sumirit over here. And after Sumirit, we can find out this is the salt. What about cock fried rice? Oh, yes, there's a hen fried rice and also pig fried rice and also, yeah, me is chicken fried rice, hen fried rice. And he cook himself. And also here is the Elfie boy, and the Elfie boy is over here, and the Elfie girl, I mean Elfie girl, is here, and please sing us some song. Please, can you please sing for us? Why? It's because when you're good at something, never do it for free. No, I'll pay the money, but the money is in the bank, so you have to. No, you have to sing it for free because this is the restaurant. No, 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 no. No, why? No, why? No, no, no. Any problem? Snap, snap, snap. Lunak ta. Lavender blue, dilly dilly, lavender green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? It's my own heart, dilly dilly, that told me so. Smell my heart. Smell my heart too. Oh, you. Yeah, de. This is my hot and sour. Ka dei ju trei lang loi, ba cham bam bu lar. He?